Hadin box em ka right marwet ula kular ban penyo ya ka jaka the nyut ya ki pai ba jong ka right marwet bagan thup ya ka thain berni hat hi baro ka we ka FKJGP North Khas Hills District Unit ha ka jingelam jong u senior vice president uba lumlang maunai lembar kinongelam jong ka FKJGP berni hat bat barirwa circle menta kisngi kela her ban let jurip ya ka tei ka jaka laban pen kan mau bakaseng FKJGP kalashim khia halo kani ka jingnon kam jongki pai ba ya ka jaka the nyut ban light ne ka jingbret pathar ya ki jabo pat kaseng kalashim khia ru ban le yekren bat usiem jong ka right marwet na ka benta ka jingmen toy jongki pai ba bernihan bat kumjo ru ki we ki shnong nadu bernihat shadu khana para kathan kiling ternga bat piling kata ha ka ba haru menta kim pat don satia ya ka jaka the nyut ka ba paka Tamenta ke sengi ke FKJGP rengkat usiem jong ka right marwet kilalik ban jurip ya ka wei ke jaka ha tamul kuci ka baha ba ka right marwet bat la shemba ke tega jaka kamlong ka babyang ban penlong ya ka jaka thenyut namar ka jingdon jong ke jaka re bat ka wa doi bat kala ban kita ban ya ka mariang kumtana ka liang jong usiem ka right marwet upa em kens em ula pan pau ya ka jingkemen halor ka ni ka jingyu i jinga jong ka seng FKJGP bandon no ya ka jaka thenyut pai ba namar kumba ka long hadu menta kampat don ka jaka thenyut ka bapaka ha ka baya ki jabo la shubret pathar shaki jaka pai ba wat lamenta ke sengi katai ke jaka ka bakilali ban jurip kampat biang pura ula kular pat ban ai da koi pat ka jaka ka bakhambiang sang balang TGP yung kabunhat circle ban na ka redwa circle yung na suntal ro te bakidon kata jingbut ka jimperkat ka bajangai ba aba ki ya senang serum te ki ba kene ki jabo jaban akini tanyu lang ngambun ki bisu berat pathar bek untu te nga sabtak ni kata ka jing i jangai ki ba lahdin habut ba nadakini ki jabo jaban akini ki tanju ni bernhat ana ko krai mabet te kyo kin berat kai sapo nala sapo linti sapo saking te kidon kata ka jimut ba ong ni wat kita ka jaka ban the kata ka nyut nomor bala bun plat kini ki jing berat pathar ki nyut te ngin nak langga dekat bat kene ka seng piping kene ka dorba right merwet na kum sumra hoi ngila ya wat kato kene jaka handai impedio kata jaka ka ba khambiang ne ka balai bamdon jingwit kano ne ka bajangai na ka snongru bat na ka waru bat na ki jakarep handai ka we ba kum ka jing perkhat ji jangai jung kene seng phalang te ngarung kadang kata ka mesim benyate lang bat ki te dan ko ka jaka ka ba ang la de plan bat we try am kon pa ko tak mentah ne te la kular ma ikata jaka te ngaru pat dung kene ka sang budum brom ne PGP te ka jaka te ngina yo tang ba mentah ni pat pe kata jaka ng sa le pe bat hawe kasi ban bu kata jaka te nyot te dombok ba dak jing ko ble ba jing lang jing ba kene ka kam ni kan success bahkan nongkan bahaya ka eki nong song jengi sai na kathai tangum na police wan jurip jengi na kaliang seng jongga FSP angkat ka jingdon lang jongga Borneo circle bat ka Boredewa circle iwan ban pek ban yet eki jaka lamba ka jingirap jing paim bayin ai ka jaka bingin bret nyut bingin the nyut ta habai dai bakane na kaliang jengi ka seng ni bagini ki jaka kidon ru serum jaka rep jaka riang jengki baiba bat kadon ru kawa sti serum kene kaliang jengi ngimpat ihun ya kene jaka namar ba ni kwa hi ke jaka ka balong kham jengai na ke jaka rep bat kham jengai na ki wa duit tiba kan long sya ka jing khoi ki jing suba namta ke than marwet hi brok wei namar ni i kum ba ka than marwet hi brok wei menta ngimdon ni ka jaka thanyut ane ka jaka ban thang ki nyut ane ban spoil ki nyut langba ki scheme ki bufer jongka sarkar te iwan hangne ban pan ka jaka nei paim ban karpat i paim bain penyo aingi ya ka jaka khnang bangila ban yo mathe ki nyut ki ba nado bornihan ter sadu kiling teranga sadu piling kata kinwan be ha ka jo ka banta bangin pelong be ka jaka thenyot si jaka be te ka jingwan jungi bat ipaim milapan i mentai kini ki jaka ki badang yong ba kadang like kidon ki ba like dari serum bade kadon no ka jaka rep bat seneng ro kadon no ka jaka rep bat kadon no ko wa duit tena kaliang jungi ka sang ngila keren ipaim ba kani ka jaka kanomlong
tengi kerpat i pa im ba in penyo yangi dagawai perkajaka ke badang long ke balat kuluj ke bomdon kinong rep ke bomdon kineng kini kita berkat i kerpat i pa im ba sai sisin ini akan biang hi sai sisin ini akan ba in peni biang yangi kajaka ke ba kanlong ke ba ngiyahun lang naliang jong i pa im bat nakaliang jong i kinong ilam jong ke sengro please. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with a mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.